ko himen ko para ba yid hautrai Jesus Christ ke jing pule minta kasngi ki kadau yangi syapang ke jingim badu Christ bad haba ngistang ban im badu Christ ujisu shimti pura ya ke jingim jongi ke jinglong jongi ke lawai jongi ke jingjinjar jongi ya ki pop jongi bad ngiosngo haba ka Maria teisoti kalastang ban im bad ujisu ka jingim jonga kalastang ban kala bad ha nadu ka por ba kalas ngotu ba ujisu la sengkun hapo jonga kalastang ban long ka kende ka ba perkat ya kiwei ka ba perkat lem ya kiwei ka ba perkat sani ya ga jingdon kam jeng kiwei kalastang ban mare syakarilum banayu jisu ya kiwei badon kam jisu ka jingdon badu jisu bad ka jinglong jongu jisu kalong ban pinsngain ya kiwei ban pindengen ya kiwei ka Maria teisoti haba kalas ngotu bakala yo ya ka bor jongu Mynsiem Bakhuid halo jonga bad kala pun ya jisu hapo jonga kam shimla shongkop haying pinban kala kerlalong missionary kala kerlalong nongyalap kala kerlalong nongyarap kala kerlalong kaba isine ya kiwai bad kala ra ya kata ka kubor kala ra kata ka bor kala ra kata ka jinga jongu jisu shah ka yinga sem badon kam ya ka jingi jongu jisu bad ka Maria teisoti ka hikai yangi ballong ki ba pei saudong ya ki buriu badon kam ya ka jingi jongu Christ ka jing wan jisu ha ka jingim jongi kade ban pelong yangi ballong ki missionary kanlo mat ballong ki nongi rap ya ki vei ballong ki bas ngulem ya ki vei omde ballong ki ba kinnos new ya ki vei omde ballong ba tarais new ya ki vei omde ballong ki ba Bakhuid ya la de bad ngiyosngo habaka Maria teisuti kala lei jingo ya ki yinga sem jonka Elizabeth kala lei komno ki ba ya jisu ya ki ve ki ba pidiang ya jisu ha ka jingim jonki bad haba ki bru ki van jingo yangi ngile komno ha ka jingim jongi lese ngilong ki bru ba lei jingo ya ki vai lese ngile jingo ya ki ying jongi ba yir ba toin jongi bonsin kata ka jingle jingo jongi lese ngi ra ya ki jingais ngobha ya ki ladangi le jingo ya ki ba kam temen ladangi le jingo ya ki ba pangi ba shitom ngi ra ayu rengkat badni ngi ra ya ki jingais ngobha ngi karan khana badki ngi pintengen ya ki ngi pinsngain ya ki ngi ai Mynsiem ya ki haba ka Maria teisoti kala le jingo ya ka Elizabeth kala snow kumen lese don ha ka jingim jongi lese don ha ka jinglong jongi bonsin ngiru ngi le ha ka ne ka dor lese don ha ka jingim jongi bonsin ngi im kalam das ngawto ya ka jingidu Chris lese don gi por ha ka jingim jongi bonsin ngimju jingo ya kiwai don ga por ha ka jingim jongi lese haba kiwe ki wan jingo yangi lese ngi kunyum berjaya ki lese ngi peit ya ki jingduna jongita ki bawan jingo yangi lese don ki ingasem ki bam tre ban pediang wad ya ki bayil ba toin jongki ban wan jingo ya ki lese don bon ki brio ba kunyum persha ya ki bayil ba toin wad haba ki wan jingo ya ki da ka ba ong bale pilaslem banwan bale pimju kinmao yangi don bon sin ngi don hala ki jongki jinglong henry hangne ka Elizabeth wad lada ka Maria teisoti lesi kala le jingo ya ka hadin bon snem ka Elizabeth kala dap da ka jingkamen ngim yosno na ka shindur jong ka Elizabeth kano ka kendin bat tad buram ngim yosno kano ka kendin sniu na ka shindur jong ka Elizabeth henry ka Elizabeth ka dap da ka jingkamen namar ka Maria teisoti kalong ka kendai ka banang banai tang ujisu ya kiwe
ka Maria teisoti kalong ka kende kanang ban pensule ye ki wei da Mynsiem Bakhuid tang ki brio badon u Jesu hapo jonki tang ki brio badon Mynsiem Bakhuid hapo jonki kilaban pinkamen ya ki wei da ka ba pinyo ka ba yarap ye kiru benyo Mynsiem Bakhuid haga jingim jonki bad ka Elizabeth ka kalalong ka kende bas bun Mynsiem haba kala yopidiang ya ka jingit na u Jesu ka kalalong ka kende ka ba pet ya ka jimba jonki wei ka pet ya ka jinglong jongo bale kala puson ya ka jinglong jonga baneng bad kala stang ban duwai yaro ya ka Maria teisoti but kala aingu ya ubale nagabinda ka jington ka Elizabeth ka yomadu bale ka yomadu Mynsiem Bakhuid but kala on nadu ka por pilai ku bale yanga ngasno ka ere ka e ka ba kerpang ka jingim janga ki briyu ki ba imbadu bale ki briyu ki im da ka sur jongo bale ki briyu ki ba jan badu bale kilaban snawutu yaka jingdon jongo bale haki marjan marpa jongi kibriyu kiba imbado bale kilaban shempang yaka jingdon jongo Jesu bado Mynsiem Bakhuid haki briyu ki van jingo yangi ko himmen ko para haki inga sem jongi don bun ki briyu ki van jingo yangi don ki briyu ki van jingo yangi ban yakendo yangi ban kran khana yangi don ki briyu ki van jingo yangi lese ban yarap kam yangi don ki briyu ki van jingo yangi ban tre haying jongi don ki briyu ki van jingo yangi ban yatir ban yadi yakite yaki marki mata don ki briyu ki ba van jingo yangi ban panjing yarap nangi khato man ki briyu ki ba van jingo yangi ki yomad ya Jesu ne em na ka jingim jongi ngi lay jingo ya bon ki briyu ngi lay sheyo ngi lay ki kam office ngi lay bantir jing tit ngi lay ki yin jongi marjan kato ngi lani em banayu Jesu ya ki briyu ko himmen ko para man la ki jingle jingo jongi kade ban pen kala ya ka jingim jongi vei kamdame kadbangi imbadu krisa ka jingim jongi kata ka jingdon jongu Jesu hapo jongi kade ban ai Mynsiem ye ki briyu habangi ra ye ki kullum habangi yakendo ki briyu habangi trengi katabat ki briyu habangi kran kana bat ki briyu habangi shonkali habangi lay jingle ko himmen ko para ngide banai ya Jesu ya ki briyu kumba ka Maria teisoti kala ayu Jesu ya ka Elizabeth bat ki inga sem kata ki inga sem kadap da ka jinga e nadu ka por ka Maria teisoti kala lay jingo ya ka ha ka ju ka dor ko himmen ko para kadbangi penkre nagabinda ka sngi ka jungu Chris ngide bandon kane ka jingtrang bangindup long ki briyu ba pintim ma ye ka jingim jongi don bon ki briyu ki lay jingo ye ki wei ban lesniu ye ki wei lese don ki longu pa ki lay jingo ye ki wei lese ban pindu jinkar man ye ki wei don ki longu mi ba lay jingo ye ki wei banam pinsausi ye ki wei lese don ki para sambla ki lay jingo ye ki wei pat ban pinjin jar pin ban ye ki wei lese don ki para sambla ki lay ban god ye ki paralog jongi ban les new ye ki wei don bun jait ki jinglingo na ka liang jongi ka ba perlong ye ki wei ban yam don bun ki briyu ki pinyam ye ki wei ha ka jakaban pin kemen ye ki wei ladang ilong ki kun ki baket ya Jesu ba ya Jesu ha ka jingim jongi ngim la shu ban pen sausi yano namar u Jesu ushong usa hapo jongi ivei pa ivei khabangi don kane ka jing so tu ha ka jingim jongi u Jesu ushong usa hapo jongi ngimla ban pinjin jar ye kivei ngimla ban kran thad burom ye kivei ngimla ban pen sausi ye kivei ngimla ban pen dingit ye kivei lemba ka kran ki kana jongi lemba ka jinglong jongi lemba ka jingya de jongi ko himmen ko para minda kasngi kadbangi reke ya kane kasngi ban ken mau ya ka jingwan jongu Jesu ban ngi puson shapanga jingle jingo jonga Maria teisoti ya ka Elizabeth ngi don kam ban pinpeit ya ka jingim jongi man ka Christmas
kadeben pen kalaya ka jingem jangi man ka jing so tu bau jisu don hapo jangi kadeben pen de maya ka jingem jangi lada ngim yoma jing timai Mynsiem lada ngim treben pen kalaya ka jinglong jangi kamin doishu bangi duai hau jisu kamin doishu bangi pen kreben pediang ya jisu balengi pediang ya jisu banai Mynsiem ya kiwai balengi pediang ya jisu banai Mynsiem Bakhuid ya kiwai balengi duai haka mas Bakhuid kramba ujisu inshong usaha po jangi bangin long kum ujisu bat ki kran ki kana jangi ya ki jimpe jangi ya ki jingyus ngo jangi ya ka jinglong jangi baro kan yasrim badu jisu kramba ngin ya kershan lem iveya iveipat daka jinkoi daka bor jangu jisu ko himmen ko para hakane ka mas Bakhuid tongin duai na do ka tonut jisu perlong yangi ki kun ke bayarap markeliang ke bayisne ya ke we nangda ke baruai ya ke jingruai magnificat dap da ke jingido Chris jisu beid karku kardo yangi perlong yangi ru ki kun ke bajingo ya ke we perlong yangi ru ke bapediang ya ke bawanjingo yangi da ke jingspoon Mynsiem perlong yangi banai yame shaki himen ki para jangi haki ingasem baki kimi ki pa ki himen ki para ki kun ki ti baro kirlong ki baba ya jisu haka jingkuid ban burom ya iveya veipat ban nyukor iveya iveipat namar hapo jangi baro ushong ujisu Mynsiem Bakhuid karku kardo ingi ko jisu pensle ingi ko jisu lembaga negiu kirish Bakhuid en yaro yautrai Jesus Christ. Amen.